step kaba suk bad ka kmen ïa phi lang baroh. Ngi ainguh ïa U Blei ïa ka jingdon ryngkat lem ka jong u bad ngi, ba u ai ngi kane ka step bad ka sngi kaba thymmai, bad khamtam ïa kane ka por ïa kaba ngi ïoh ïasyllok lyngba ka ktien ka jong U Blei ha kane ka step kaba mynta. Bad nga ai khublei ïa phi lang baroh kiba peit ïa kane ka Good News ba la wanlam sha phi lyngba ka program Wan Ban Mane. Bad nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim u jong ngi, U Jisu Khrist. Lyngba jong kane ka step kaba mynta, ka khubor kaba ngan wanlam ha phi ba ngin ïasyllok lang ka long na ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 2. Ki kyntien kiba ong kumne: Bad to wat pynsyriem ryngkat ïa lade bad kane ka pyrthei, hynrei to pynkylla dur noh ïa lade keiñ da kaba pynthymmai ïa ki jingmut ki jong phi, khnang ba phin ïoh tip kaba kumno ka long ka mon u jong U Blei, kaba bha bad kaba pynsngewbha bad kaba janai de. Ka nongrim kaba nga kwah ban wanrah ha kane ka step ba ngin ïa puson lang ka long ki briew kiba don ka jinglong kaba bha. Ki briew kiba don ïa ka jinglong ba bha. Baroh ki briew ki don ïa ka jingangnud ha ka jingim ka jong ki, ba ngin riewspah, ba ngin stad, ba ngin ïoh ïa ka kyrdan kaba heh bad kumta ter ter. Bad ha kawei ka sngi kita ki jingangnud ki urlong shisha. Hynrei hadien ba ngi ïohi lane ba ngi ïoh ïa kata ka jingangnud ka jong ngi, hato ngi dang neh kijuh ki briew kumba ngi ju long hashwa ba ngin ïoh ïa kita ki jingangnud ki jong ngi? Ne hapdeng jong kata ka jingbeh ka jong ngi sha kata ka jingangnud, ngi la pynsyriem ïa lade ryngkat bad kiei kiei ki jong kane ka pyrthei, lane ngi pynïasuk ïa lade bad kiei kiei ki jong kane ka pyrthei, bad kiba long pyrshah ruh ïa ka mon ka jong U Blei? Haba ngin phai bad ngin peit shadien, ngim dei ban ïohi ei ei ruh em, hynrei ngi dei ban ïohi tang ïa ki dienjat ki jong ngi hi, ym ïa ka jinglong lane kata ka character ka jong ngi kaba ngi pynsyriem ïa lade ryngkat bad kane ka pyrthei. Ka jingduh noh ïa kata ka jinglong ka jong ngi ka mut ka jingduh ïa ka jingim. Ka shithi u Paul sha ki nong Rom ka dei kaba la thoh da u Paul ha ki snem kiba 56 haduh 58 hadien u Khrist. La thoh ïa kane ka shithi mynba u dang don ha Korinth ha ka jingleit ka missionary ka jong u kaba lai, kaba kane ka balang Rom kam dei kaba la seng da u Paul hi, hynrei kaba la seng da kine ki apostol lane ki synran ki jong u Jisu. Hynrei u don ïa ka jingsngewkhia, ka jinglong, ïa kata ka jinglong ka jingman ha ka balang, ha kaba ki Jiw bad ki Jentil ki don ka jingïapher jingmut hapoh la ka jong ka balang. U Paul haba u thoh ïa kane ka shithi u kwah ban ba ki paidbah jong ka balang, la ki long ki Jiw lada ki long ki Jentil, ba kin ïalong kawei bad kin ïatylli hapdeng jong ki. U kwah ruh ban hikai shaphang kata ka jinglong hok ka jong U Blei bad ba kumno kita ki Khristan kin im, ym tang ha kata ka jinghikai shong tynrai ka jong ki, hynrei ha ka jingim ka jong ki kaba man la ka sngi, ba kumno ki pyndonkam ïa ka. Da kaba u ong ba ki dei ban im ka jingim kaba len lade na ka bynta ka jong u Khrist. Ngin peit ïa kita ki lai tylli ki kyntien kiba don ha kane ka bynta kaba ngin ïa peit mynta. Ka long ka jinglong kaba nyngkong, kaba ar ka jingangnud, kaba lai ka jingpynïasuk. Kaba nyngkong, ka jinglong, ka jinglong ka thew ïa kata ka jinglong ha ka akor ka burom, bad kaba batai ïa ka jinglong ka jong u briew shimet. Ka thew ruh ïa kata ka jinglong hok, ka jinglong janai, ka jingkitkhlieh, ka jinglong beit, bad kiba pynroi, kiba lah ban pynroi lyngba ka jingpynheh pynsan, lyngba ka jingïakynduh, lyngba ka jingïashem ha ka jingim ka jong ki kaba man la ka sngi, ha ka imlang ka sahlang, lane ha ka jingjied kaba shimet. Ïa ka jinglong la sngewthuh kum kawei na kaba pynlong kum ka por bad ka rukom pyrkhat ka jong u briew. Ha ki Khristan, Bad ka long, ka jinglong ka long kaba la thaw ha ka dur ka jong U Blei. Ka thew ba ngin leh ïa kiei kiei ban pynpaw ïa ka jinglong ka jong U Khrist hapoh jong ngi. Kata ka kynthup ïa kata ka jingïeit, ka hok, ka jingsngewrit, ka jinglong ba shisha bad ka jinglong ba janai. Kine kim dei kiba pynmih marwei, hynrei la ïohi ïa ki ba ki long kita ki soh ki jong U Mynsiem. Ka jinglong kaba bha bad ba kynja mynsiem ka pyni ba u briew u don ka jingïadei kaba bha bad U Blei bad ka jingïadei kaba bha para briew. Kumta ka jinglong kaba shisha ka long ka jingkitkhlieh ba la pynpun ïa ka lyngba ka jinghikai da kaba kynja mynsiem, lyngba ka jingduwai, ka jingkohnguh ka jong ngi bad ka jingim ha ka imlang ka sahlang kaba man la ka sngi, da kaba shaniah lut ha ka jingaiei ka jong U Blei. Ka jingangnud lane ka aspiration. Kumba nga la ong ha shakhmat, baroh na ngi ngi don ïa kata ka jingangnud. Kata ka jingangnud ka thew ïa kata ka jingangnud shimet ba ïa kaei kaei kaba ngi kwah ha ka jingim ka jong ngi. Ka dei ka jingthmu kaba shapoh kaba pynlong ïa ki briew shimet ban buh ïa ki thong, ban pynbha ïa lade, ban wad ïa ka jingjop, ban pyndep ïa kata ka jingkwah ka jong ka jingim kaba kham halor lane kaba kham bit kham biang. Ka jingangnud kam long, ka long kaba la pynwandur da ka jingsngewtynnat shimet ha ka imlang ka sahlang, ka culture, ka lynti, ka lad ki lynti, lane kita kiba ngi shem, ba ngi ïakynduh ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Bunsien ka ïadei bad kita ki bynta kum ka kam ka jingpule, ka kyrdan, ka jingstad bad ka jingroi ka jingpar shimet. Hynrei kum ki Khristan ngi dei ban don kaba nyngkong ka jong ha khmat ka jong ngi, kaba ngi dei ban don ka long ka jingangnud ba ngin wad shuwa bad ngin phai shuwa sha U Blei ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi, da kaba ngi buh ïa kata ka jingangnud ka jong ngi ha kaba ngi pynshong nongrim ha ka mon ka jong U Blei. Kaba lai ka long ka jingpynïasuk lane compromise. Kane ka kit ïa ki artylli ki jingmut, kata ka jinglong ka jingman, katkum ka jinglong ka jingman jong ka por. Ha kawei ka liang ka long kaba wanrah ïa kata ka jingsuk lane ka pynïasuk, da kaba ki don ïa kata ka jingsngewrit, kata ka jingpynïasuk, ki don ïa ka hok ha kata ka imlang ka sahlang. Bad kaba mut, kaba pynpaw ïa kata ka jinglong babha, bad kum ka jingïeit, ka jingïaishah, bad ka jingaiti lut ïa lade. Ha kawei pat ka liang ka ktien ka jong U Blei bunsien ka maham pyrshah ïa ka jingpynïasuk, kaba kynthup ïa ka jingïehnoh lane ka jingpynsniew ïa kata ka jinglong kaba shisha, kaba kynja Blei. Ne ka jinglong kaba janai, kum ïa kane ka jingpynïasuk la ïohi kum ka jingbymlah ban ïaisah ha ka mon ka jong U Blei. Ka jingpynïasuk bad kiei kiei kiba long pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei, ka thew ïa ka jingleh ban ailad ne pynïasuk ïa ka kyrdan ka jong ngi. Khamtam ïa ka jingïadei kaba shisha bad ka nongrim ka akor ka jong ngi, bad khamtam ïa kata ka jingngeit ka jong ngi. Haba ngi la peit ïa kito shakhmat, nga kwah ban wanrah ïa ki saw tylli ki mat kiba ngi lah ban wanrah na kane kiba ngi la dep ïakren shakhmat. Kaba nyngkong, ka jingma ban ïohi, ban ïoh lut hynrei ban duh noh ïa la ka mynsiem. Ka jingma ban ïoh lut hynrei ban duh noh ïa la ka mynsiem. Ka gospel katkum u Markus ka lynnong kaba 8 ka dkhot kaba 36 ka ong, naba u briew un myntoi aïu lada un ïoh ïa ka pyrthei baroh bad un duh noh ïa la ka mynsiem. Kane ka kren shai ïa kata ka jingangnud ka jong ngi kiba ngi la ïoh khlem ka hok, ha kaba kut ngin long kiba thylli bad kiba suda. Kaba ar, ka dor ka jinglong babha halor ka jingjop. Ka kitab ki Proverb ka lynnong kaba 22 ka dkhot kaba nyngkong ka ong, ka nam kiba bha ka kham dei ban jied ban ïa ka spah kaba khraw, bad ka jingsngewbha ba ïeit ban ïa ka rupa bad ka ksiar. Ka jinglong ka jong ngi lane ka kyrteng babha ka jong ngi ka kham kongsan ban ïa ka jingjop. Kaba lai, ka jinglong hok ka kham bha ban ïa ka jingjop kaba paw shabar. Ka kitab ki Proverb ka lynnong kaba 28, ka dkhot kaba 6 ka ong, lah uba duk uba ïaid ha ka jingbeit ban ïa uba mutlop ïa la ki lynti u la u riewspah ruh. Ka kham bha ban shah shitom ban ïa kaba im da kaba pynduh noh ïa ka jinglong ka jong ngi lane da kaba ngi compromise noh ïa ka character ka jong ngi. Kaba saw bad kaba khatduh, ngi hap ban ai kata ka jingkheiñ ha khmat ka jong U Blei. Ngin hap ban ai ka jingkheiñ ha khmat U Blei. Ka shithi kaba ar u Paul sha ki nong Korinth ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 10 ka ong, namar ka dei ban pynïeng ïa ngi baroh ha khmat ka jingshong bishar U Khrist, bad uwei pa uwei un ïoh pdiang ha lade ïa kita kiei kiei ruh ba la leh ha ka met ka jong ki, katba kum kita ba u la leh la bha la sniew. Ha kaba kut, kam dei ka jingangnud kaba ngi la lah ban pynurlong. Hynrei ka dei kata ka jingim kaba lah ban im lane ki kam kiba ngi la leh kiba kongsan lane kiba donkam ha ka jingim ka jong ngi. Ka Baibl ka kren shai lane ka hikai ba kita ki jingangnud ki jong ngi kim dei kiba bakla. Hynrei lada ngi pyndep, lada kata ka jingpyndep ka jong ngi ka pynduh noh ïa kata ka jinglong babha ka jong ngi, ngi duh ïa kiei kiei kiba kham khraw shibun ban ïa ka jingjop, ïa ka jingim ba shisha. Kam thew tang ïa ka jingjop, hynrei ka thew ïa ka jinglong kaba janai ka jong ngi ha khmat ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa kaba ngi ïohsngew bad shahshkor na ka ktien ka jong u. Ngin ïa pyndem lang ha khmat jong U Blei ka jingduwai. Ngi ainguh ïa me A Blei kaba me la ïohsngew bad me la sngap ïa ngi A Trai, kaba ngi ïoh ban ïohsngew na ka ktien ka jong me. Ai ba kaei kaei ba ngi ïohsngew kan long kaba rung ha ki dohnud ka jong ngi ba ngi lah ban pyndonkam ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Me isynei ban don ryngkat ruh ïa ngi kane ka sngi hi baroh kawei. Men ïalam kaei kaei ba ngin leh kan long da ka jingïalam ka jong me ba ngin lah ban phai sha me ha kaei kaei kaba ngi leh ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Ïalam ïa ngi ne por dang sah, ngi aiti kti ba don bor ka jong me, ngi duwai ha ka kyrteng Jisu. Amen.